Nadu kasi bakut kat jingat vote na kamtaban jiat yaki MP ki pathama shalok sabha kata ka shitarik mata ubnai ki national television channel kan thopru iki company ki betrailang ki la ai ki exit poll ani ban batai lupa manuban job matanasi kin yo akan ni ka election ka bamenta haki babuni ki exit poll klapan pau ba ka National Democratic Alliance support ka jelam jagasang BJP kanwan biang hakabo sai sisen pat Kidan ru ki national channel bagi company ki belai ke exit poll na kapta ka jelam me khalaya. Halor kini ki exit poll na kalyang jong sangat uperta oleh kendu ye kenu ngiram juki political party fa favor pair but bore pen juki ka sos kam bagi nyak ban ra ek thong jing job akan ki election. Ini skap ye jing keren juki ni ki party. Agi sujonga ke exit poll kade ka kenja survey ka ba ki la shule tangkat tukat ni ki jaka ki ba ki don ki brio ki ba yelet ban lum ya ka jingtep halor ka jingtep bot kam de day ka analysis ka ba tikana hadu kata ta wat kata ro ka exit poll ka day kat kum karu komba dala dep tep bot ka sngi khadu ba tep bot ka judon karu kom ka ba ki don ki serbia ba ki le ban lum ya ki jingtep kat tu kat ni omde bagi dalet man ka jaka lane man ka polling station lane man ka constituency te ka jing yo i jongi ha ka khobor ka bang yo i ba ka don ka ta ka khobor ba ong ba ka exit poll ka pentip ba ka way ka seat ka NPP kan yo na garo but kam ong ne ka shom be ka way ka seat ka NPP kan yo but ka way kan yo ka Congress kadi kata amba fikli te la da long kum ta nga kwa batong na ka liang ka party NPP ni don ka jing snow ba ki nong krishan jo ka party NPP ki latre borba ki la ai kam sim jongki bakin krishan ki candidate jongi habaro artli ki constituency kada kade ha Shillong parliamentary but kumju akatura parliamentary te hakajing snow jongi na ka party NPP ni snow ba ni nin job baro artli ki seat ka Shillong ro nin job ka tura ro nin job pila ban kli hakano karukom ba phi sotho ba nin poi hakajing job an bataya fi Yagatura seat kani gadang kalong kasin ka balai ya ka madam Agatha ba kani kun ba kan pusyang ba kan retain ni ka seat tura bat kadan bon ke ba ka Agatha ka latre ya banta ka Garo Hills bat lawar ra bon ki development ya ka roy ka par ha ka thain garo hakini ki light term ke ba ka kala shajiat kum MP Lok Sabha tingingit ba kanumdan kajing AA ya ka party NPP bakadon kumba khat prangut ki MLA NPP na thain garo ki ban kershan ban Punjab ya ka Agatha sama na ka thain jungi na ka Shillong parliamentary seat ngi baro ngi itho i madam Amperin Lingdo ibala long i MLA la slemba la don kumba south term ila job MLA but ila long ru ka menteri haman ki sarkar ki ba la don ha po ka jelajungi but ka party NPP ka don ru ka vote share ka ba klain ba hadu ka tata ba pinda ken ka vote share ka ba niyo ha ka MLA election ar but arpulai kumonong haga election arpulai but kumju ka vote share ka ba ngiyo lum na ki MLA arngut ki ba layasno but ka party NPP kumju ka vote share ka ba ngiyo na ki MDC ki ba larung ha ka party NPP andang ile khen lang baro nginum duna ya ka vote share ya ka lai lak prapo hajar ti anda ngi khenyi kita baro ngi sngo ba ka seat jong ka Shillong parliamentary Lok Sabha seat
kan dehi ka banpoi sya ka NPP ti kita kilong ka jing UI bat ka jing snow na kali ka parti jungi Lasa nomor ba aku tu kapor piru pedang dan ka kongres Oh. ai kijing ya phat nomor ba haus nomor ser kendang ya i bana kalian ke MDA berkawai aku kapor kabun tam kimerle kan national parliamentary kelas saya doktor Jamini Motho ka kongres kadan tang daki kan gut kimerle Nrei haka election MP ya i baka kongres aku tu kapor piru pedang dan kongres ma bensen pala ula job yang persa ya ka MDA berkawai haka benek ba mata pat pi haka no kom kan pher las na ketuka baji hawa hajar kat kendai ber kebamenta dalam dua inya da kata ka yu ba Ho. Ka jing pher kan long kum ni ba ha ki ni ki snem bala le ha ki ni ki san snem ki ka perthei himasima ka politics hapo ka jela jungi kalas nang bat kala ka kala ya ka daw ka long ba ki brio menta ki la kwa banwan ra ka jing kala haba ki wat ya ka jing kala kamut ki wat ya ki nomi kamat ka thamai da ko buram iba Vincent pala ilayo ban long MP khat san snem hakini ki khat san snem ki brio menta ki long ki bela shai bat ki la wat bat ki la tokit ki kam ke ba iba Vincent pala ilala ban wanra ya menta ke jalan sungi lani ka tanjungi ndrei haba iba pala isyong be haka opposition mentala jan suppose ni kalong ka ba shisha ba in wanra ya kan ono ka kenja development ya menta ka tanjungi de dei hangta ba ki brio menta ki snotho ba ngi de man pha be ya ino i MP ibayan don benta bat ka sarkar kami hangtai ha center kenang ba upai ba jong ka Shillong Parliamentary Constituency unyo e gajing mentoy banwanra ya karoi kapar sya kipat ba hagani ka tanjungi nomor dan ipet kandidat bena kandidat tayo isu election kibubun ki survey ki bami bat kijinyakan social media natura kala dai ka election ka dandir bela benong ba kamar makathagan wan phabian dai kitu ki asking isu election yo iba ka kongres ka klan kan san bat ka prediction ro ba ka NPP kan umrah tambon ka percentage tu lah penom gajing kersan ke BJP ya ka gajing kersan ke BJP ke NPP ka penduk nang penban ada ya kadai kumba ai kini ki exit poll kalong kum ne phi ya ka election ngimla ba ngin kensting hakanong no ka election la kalong ka election MDC ne MLA ne MP kumangi juong election is election kata kamut ni dehi ban yakun be umde ban kensting ya uno no opponent uba ni da haka jing yakun ka jing le te namar kata kadau haba ni akan bas election ka don ka graph teng ka kiu teng ka hial ndrei ultimately ki dei ki pai ba ki ba shim ka rai ban punjob yano ka rai kan shong hakti jong pai ba ude upai ba uban perkhat ba ude upai ba start uba sotu ya ka khia ka shon ba de upai ba hi uban sotu yano bang on the punjob ngin yo ya ka jing toy kamur gajing kersan ke BJP ka manra jing duk nong ni kan la menong nomor ba bun ki ong ba gajing kersan ke BJP ru ka kadon kata gajing sungkho nyo ba ke NPP ka sim jing kersan ke NPP na ke BJP ho phi kata ka factor baong ba kawan kersan ke BJP ya ka NPP ya kata kam kata re ya ka parti NPP nomor ngi ngila don lupa ka base chungi kala don lupa ka grassroots leadership ka klan haman ki constituency jungi ngi ngila constitute ya ka parti ya kata rukom ba way u nong kersan jo ka NPP u don benta ha ka parti dementa nadu pasimti iba preston tensong kum u parti president mentangi lai pen klanlut yaki unit nadu ka village unit haka village level haka block level haka state level tekamot kini baru khoi kla long in place lupa shwa ka MP election tekata katau na ong ba ka base jungi kala klan lupa kata katau ngimda
ngimda ong ba ngin shania halor katane halor ka jing kasan jo katane ndre ngi so klain lupa ba ka base jungi kala don lupa ba kala klain kat kongkoi na ki survey jong u access mah India today perdek bana selong la banwan PPP ban na tura da wan ka PPP te hato phi kat kom ka jingya ju phi collection phi yakhon bano thrai na shilo passionate ya kata ni ong ba kumang ong amane ka election ka dik election ni nila yakun dakwa buram iki parti kilo kilai persangkat bala bad poi sa katong tenga kitpok ya baro ki parti la ka ka BPP ne ka Congress ne ka NPP ne ki independent ne tenga kitpok kumjo ka UDP ru babaro kinya yo ya ka benta jongki bat upai ba udeu bastat udeu ma banjir ya utau MP dan ya ka MP ka banlej sya ka parlimen ni syanya be hakarai jong pai bang thrai mano closest rival jong phi nga nganum la ban ong closest rival ya kata nomor phi kalong stang katuk ni kanta la syai ngi la yo ya ka khobor dang step rabje ngi la stang mengin ya nyo yikibut te nginya up ya kata te nginya bu suspense ya kata mo ta disibun Kalau very plain and simple nga thai fin lai PPTV hi manam si siro ka example po India para ko wele ko kum batay maki telong kumba mdon le er hi kan yu parti la ka BJP te ban shunge ka example namar babon ta ki media ro khamtam ki media ho se po mainland India le te ka long godi media mo shong ho sha thit sha diktiet bai kum no ban ong te ngasih so baka BJP ko dan internal meeting ngada bakla ngamne te hapo internal meeting juki ru mde baki scam kan kidan hi jing su thu baka dang da jing kam dan jing singan juki teng naka congress su phila yu hi u Rahul Gandhi benden ke dan meeting ru system mapala eru ke dan ha tu meeting te ban on meeting kat ku kompet hi jong congress ko ong aspak na pusan te ke padang lak ban yo yang ke India block kan te la kada ka aspak na pusan give and take ma situation ni ru ma spek ngan ru sken bin ru aspak nyoko senang hi kan te mo ta kadang dan mai ta ka chance ke India block bakan one te ma pe ya state la jong ka exit polu kile ko no ya ta ka pol ngam su tho ka exit room su tho te hoi kadang ke jing scam ngamla ban ong ba ketika besok ketika buka election this time compare hi VPP ru klan mereka jumpa cuma ada ke fight kadang dia bitang ba VPP ba Congress hem dan hi dek hi parti nak liang hasil kan hasil yang tels tela dang pej ba fight galong kumta kat siya ba no na ban tip mo man shu ong ban job da besok ta bam long hi ban pej ya ka VPP ru ban ong kan job ban besok kam la phi wangi ru gila ile hi jing kena jong kadan hi kata ka chance bagin jom handai ban ong ban job ko job man shwa te kam dei shu ka ju election kala compare ngai iba ka jing ki jong kibru kala kham chong shit man tai ke MP election ban be bala compare ba man shwa kan ka ba hai man dei ba ong kam ba ka ba pala hi ba kibru kala kham ya wer ki kham ya tip ki kham ya tip ki im dei ba shu ta kan shli tip bo te ban pe ke igen ka jing ba ban nang ni tim tip tam shu long no ka jing kermen jungi ka long bai ba ngin kwa ban pen klan ya kata ka politics ka ba compare kan ka balik ka BJP mo te don bok ba ki pai ba ru ngi shania hi bak bon ki pai ba hi ki silent voter li te ki don ba tu jing so tu te ti ya chrum sheneng dei ba ong shu tang hasor apa hasor te ngi klan Congress kan klan hi na sor lan no ala ti pocket pi klan ki PPP tengah pej pat na siya ki na yung inong ki kapsor mo teni ki kapsor ru kadan hi jing ki te se pej ken ko long no la siya kan internet ka jing le kan internet bhai it's a good celebration of democracy kat job ban ong ban kat job kin job shibun kumba ki keren ki pri
kalau ki khana ham saya be sure sngom sini chatai te mta khen ka pher la shai ka the real thing is tomorrow khen nga shukrmen ba kan wan hi ka ta kai ka ban yaram ban pen pher no ba kanum khlang ge BJP te dan bok ba kan job congress ngi kwa ba kan job of course ngi na job lu in job hi ki dang don bhai ka chance ngam la ba ong bom don ka chance mo ngi don bhai ka chance te ba ka fight te kam le ba suk ken Ya hatura apa Sampai natura kalau ni thì nomor ba kumu candidate tinggi yo babha ta tinggi mla bandan so dia ba e parti ru kwa menteri te ngapet pat kat kajing suthu jo ki nong garoru ngi lai le chithie ki garoru ki dan hi tu kajing kwa ban pen pher no mo nomor ba sisin ba support le ka BJP ya ka NPP kalau long be dan lang hi mo te kidan ki jing so thu na pedang ki nong thep bot kham tam ki pala kham lang ba bar ki pa kham so thu kim kwa hi banan ki lam ka BJP wa chathiru te itanan shulong na ba ka congress men chimsnam kala atolot e phi dan we ru candidate ba job ka MLA election te kong ka organization te long ni da khabi atres ki dang atres tom hi kan tam long phi so thu kala ka jing ko ka dang ki kan te banong banum dan hope natura te bam la long naman ba ki bre ki la UE ka tha kum no ka tre ki la UE ke thara shi the ki karuru ki kham nam hi ban thap vote ki su thu e ta te banong ban shu rule out no ko congress na thil na ban long kadan hi ka jing government ba kan job ba ka jing khen jo ki ba khoi ki ong em la hi ban job this time ka NPP shi the ka the ma ha te in se pet ke cái kan job ka jing yên kan job ka pisa tam tip hopefully kan one hi ka jing job na sha thiru namal ba ka jing don kam e man ta te de man pen klang hi ka ta ka India block no te de ngi yo na shi thi na sha ne ngi yo RC jong ka congress nang ni na po Meghalaya ri te kal ai arab bak la bang ai kenya ka ta ka jing kwa man pen pher na sha sarkar pedeng kum ba ong man ne nomor ladang pek exit poll mam ha peni ba ka ba vote percentage ka ba ki predek kemudian Fairbon. Telah berang lah dari bahasa ke TMC ke kerjaan nang pipen ya kun baca kumpu India blog ke chance banjo bukan tu kongres ke kamhet nun ke jeng i jeng pi. Ha tapi ba ka ni ke jingya ka ni ke India block mo bayadan ba pher ki parti bayadan kitilan ke menit pe kam dei phi ba sign ke kontrak mo dei ba ong la te la kam the te ka shong ken kidan ki state ki ba ki trelang kidan ki state kim kwa menit trelang kidan la ka jing su thu la ka state te kum hang ne ki ong ke TMC ru ko ong ba em ngi kwa tre la ka jong te phim la he ban ong ban ya pelaj ya ta ke Kum nasulong ni ke kerjaan ya. ha te kum na shate pa kim kwa te long ta kum na shilong ngam ong ba ka TMC ka sekretariat ni ke NPP ki shilong na tong ba chance ke Presiden. te tong tong president ke ji chu kwa men ji san te kerjaan ni tak tu nong thmai te kerjaan bahanam kerjaan ba ka jing tip jong ate ni ya shu sulok sinkin mengi tre ka grassroots level jong TMC tum dan hi da in fact lang bon ban kibriu ban TMC kila ban ban ko congress mo man yaram te mono kerjaan tak nam den le yu tang kerteng tak nam kutu tak dik ni su thu ba chance ban ko am ne ban ong hi ban ong ba kerjaan ke TMC tak am da ngo bi ba long adu ta ta shilong shu keren tang hale Kebomor lah man kat kong pa jeng iyo jeng pi pisong tu baka PPP bat kongres ke bedai kini. Keban kene ya ke jeng jong. hang ni tak kan hapo ka khasil se ka dei bhai tang hap teng ka PPP ba ko congress Kiwai ngami hi kan le re kila bandan yan sa ni sini sa tai ngam ong ma bandan ne banong ban po hi sa ka thok te long tak ni ari man ta ka pai dai nomor pi ong bakarang kut kata internal meeting ke bah Delhi menen. ha Tekat kum ka ayu ke kongres ngi kat don bah ka ta ka jeng kermen. Lani pet per persen kisur wen ki election strategist. Ul ong lupa pa baki dai tangki bah ektian ban kermen ban nang job ka kongres nomor bokam don ki grassroots workers lah. mo Prashant Kishore u ong ka exit poll gen behektin ukol mo ka congress ka hektin u ong ka exit poll ka Kiong ki media ki bab kemil nanti baka BJP ka man phasyo kidai ki bala sukarman ya kai ki bom lalong kan yo. em sekolong kumni pi ita na ka India block hima ka jingpet jonga na kita ki sanspa live sanspa san ki MP pidon kam shiteng dai tu harus pa nyop ho harus pa phapho Sepanjang puar. te lada ka kongres ko ong kan yo harus pa khnai pho kam dai ba ko ong ka asong ko nod de kam dai ba ko ong ni la job bai so thu em te ban ong
วันที่ BGP ก็กันไป2 spot พี่ละมันลองฮัลโหลนี่ครับลองจะ stick เองกันไอ้บล็อกค่อยนี่กะจิงกันแม่นบ่กะจิงยากันแพ้เห็นเดียวแต่เต็งๆอยู่คำบนเต็งๆอยู่คำดุนะกำได้กับแพลตฟอร์มก็บอกว่า number นังเกี่ยวซะ number สาบิกับจูพี่ก็ total ก็สากับจูในก็ตระจุดก็เนาะฉันว่ามันเต็มในก็จิงสุดๆจุงี้ก็ลองก็ตระจุดกันเนาะให้กันเฉพาะอินเดียพี่แต่ละดาราชายก็ตระจุดกันเนาะเป็นบัญชี BGP แต่ก็ตั้งละมันเต็มพี่ก็ตารู้แต่มันชูองเนาะบ่ประชานกิโชรบัตายya irum dehi man batai pat u godi midai ke irum dehi tingi sudan ke jingkermen nak la jong bangi ong arspa khnai po arspa prapo arspa khnai pesan ke jingkermen jong kongres kat gerkom jingkhen jongi mdei bangi li batai ke banja la shai sutu ke jing batai ke banja ba ke jingkermen ke pher tingi don ke jingkermen jong la jong ke te man chu ong no ang ne po state la jong ngi don ke jingkermen te kum ta ke wat ka VPP ko jingkermen ngi don jingkermen nei haba ngia ya churum seneng haba ngia kli jingkli haba ngia sem ke jingkhen te da ka jingkermen hi am tu jingkhen ta kadang ni so ngi phi ba ka fight ang ni po is ka sil se ka dei hi tang na benen ka congress ba PPP long ka kat ke jing su thu jungi ken la shai kat ka la kom no job independent ka ta ting lap ban patai ni at least ka jingkermen kan PI nam par ka jing kersan BJP kan PP ha ka jerla ka nang nyerap ya ke kongres bat ya ke BPP lah seพี่ก็จะลาจุงี้กับแพนคือวิธีละก็จะลาจุงี้บบนเซียนฮีya BJP tingim tere tat hilung no ka kongres ka di ko ke parti ka pa la man pen pa pa ban ka BJP tingim tere mene ka tere kam te mata ki parti tingim tip ma wanda bi shu ono ka NPP li te kala pen pa khmat hi ba ka ne tere kam nang BJP te pila man tip ala TMC ke perkhat kuno pila man tip ala UDP ke perkhat kuno ka UDP ke balong mentah state te tere kam lang hiam ka BJP pila ban ma kam tere mo te mentah ka VPP te kam pat tere nei nang ni shakhmat kuno ka politics ka kala kuno ka lendong te la ban pila man tip ka poi ba ka kim ka ba ka VPP ka la man tere BJP ni la ban nei shlong no nak liang ka kongres kum ka parti te kala yang scam ni ken ba ka BJP te lo tere te kata ka lirai ke jing kersan ka NPP ke BJP ka NPP kanang nyerap na ya ka yuan nang fi ke jing kersan jo ka BJP ya ka NPP ka yarap ka kongres ka yarap ka VPP ka yarap do bro khat nama sisen ba alai kum tu te kinong thep bot ki ba man chu ong no ki bom long hardline ki bom dei ki bre ki ba long extreme kinong thep bot ki ba dang dan hi jing bot perkhat por le thep bot te ko mi ki tu te sisen ki ong la dan ka BJP par ka tu te kim su ta na chu ken da man thep bot ya tu pi te kam ya na bahai ke ni ko balong ka state jungi li te ki BJP te ngila reject bahai ken man chu ken ka state lo wai wat de ki ba job election ka BJP ro de ba ki job na ka parti ki job na ka khateng na jo shulum ta Nga simet iti ngam sadia bat dia ki perlok perjor mau bujui plai sistem ki bayar kam ju urlong kum bakila om lupa kini ki exit polls nomor ba ide ban kemau ba hapol ni thabut tentang nong thab bat to mesin kitu wat ki wei badan apo ketua voting polling station ru kim yui pitap hai te galong ka bae bagi ni lengba kita ki rilkom jingkhen jing dia jong ki tang na ki jingkeli jong ki katto kan ni ki brio hagawai ka constituency bagin laaban ba ai ka result swaban ni ka result ko ba desisya te ha kon no pana keleng ka UDP la so skam ba pi ni ya na do basdang yong ni bun family do mai ki MDC ru ni abyang ka bo bat ni skam namang nilai ka ni election badam ki MLA sungi ki MDCs ki party leaders party workers nado grassroots level ter kila etrai borba tengidon ka jingkerman ka baskam but pendapet haka manifesto jongi ngilakran sibun ki benta ki ba long bekerpang na benta ka jaj bendrio bekerpang bojongi te menta tengi shania skam stang ka rayu pa ba namar dong yu ron ang kata ka jingbun tu de na ki bisi na ni phaidin khne ka jahat khanda
na kalian ke MBA baru kawai kebun amale lasai dokter jadi kumwai kotong mana dari job pun ban Vincent pala ba kalian ke amale pi ka tu ta kan kan pair ka election dari kan pher namar ka jing yu kajat ka Saint Mai ru kadai kawai ka fakta ka jing kersan ka BJP ka NPP ru kadai sakawai ka benta ka ba penkelai ka ni ka result om kum ka kumbalong hagi election ki beladap atrai pi ru pi ba wat na ru ka por ba campaign ru kibun ki jingjia ki bompa jujia ki election MP but ka kam simlong kum basilong hagi election MP ki beladap kamu kawai UDP kan baju sos kamu kawai hoi namar ha bagi ele kanu kam ngele ban pois ko thong orang kerja tendai habakut pada kasong karai upai ba nomor kadang ko jingong ba ki amale jang ka CCTV wa takisian man de campaign lang ki ko sumsi la jong buki jab male nji i kenya ka sama lang taw ko tang RDA pi kidan idau ki ba bom la ker ndai awat lada ki MLA kim mi hagiran san pai ba ne haki lat pathai kot khobor ru ndai ka kamram ki kum ki MLA hapo ka jinya telilang po satri RDA kadon la jong ka benta ya exit poll kia don haki election ba kabiang kia don bagi exit poll ki ya huri hura ya kata ba ni lama kena pe itu ki election menjua dani ki election West Bengal ki election menjua Bihar hen lap ba ka result ka long kongpong na ka ba ya thu ki ki exit poll hen dei ke don pada ki election ke ba ke exit poll ka ya ha but ka result ti kata ke ba ni lama ti ke mga kwa ban ong ni long ba ya ka shilong seat nim dan kam exit poll ni tep manu ban job laka exit poll ko ban job ka BPP ne kalam job ko re na kami ka party ni tep manu ban job ya tangi long confident idan ki suskem ba ka BPP kan job na ka shilong seat ka jingong jang ki party ki ong ba ki la don lupa ka kinong trai hakibut pada ki sinong kita ke BPP ka don tanga iskasi hil so kan no phis ngos kham ban job nomor ba haki district himpat don kinong trai jong ki nga chu pi ka we ka long ba hoi habangi pet ng history ka ay ka taka indication na ka banta kalawi ka bangim la ban credit history taka past elections Nilai bapin future niya apa deh ya kata kalawi jong pi ka history de ka long ba kelas sibune haba pi pet ya kata ka 2023 MLA election kare ke jing sha ba ka BPP ka yo tang samut ki we party ki Kambon and dai ba pin shong nong rim ya ka MP election halor ka jing don MLA ke jong pi ha we dai ba ka MLA Raja Pulai te kalong ba kelas sibune ba nga kit bok kit ruyan ya kitu ki ba penon kam lagi history na benta ka ba menta ba menta kalawe ba I wish them all the best I wish them all the best but haba ki ong ba ngim don nong tre ngim don nong tre ngi don ki nong bu ki nong phep bu ki don ki nong tre tang ba jing ke kalong ba yo ba kitu ki ba tre ya kiru yo kim thep ya ka party ki kita akan lagi jing ki ka we kalong ba hakane amali election arajara pulai ki bun ki ba ong bangin job nomor bale badon kita ki beri ki baterai badon de kita ki beri ki balaya kata kajing kular ban kersan ya ka parti jungki kita suskan miru bagi kata kan constituency bagi don bagi ru hendai andala mi result ki kalalanang ki kendet but nga shu ong ki all the best but nga community badami ka result bakin nom ya kenom kendet nomor piang ke BPP ka klan tang social media la kang page social media ta ka BPP ka la dung menit not ba we long ba ka social media is part and parcel of the system mo kali ki benta jong
kanika system ni te ha social media ho ki ba ka BPP ka dominate tang ba kitu ki badan social media ki deiru shi benta trong ka imlang salang ni te ka turu ka reflect ya ka jingdon jom ki beri wa imlang salang ke ba Krishan ya ka VPP te lada pisim ye ka kum ka sample trong ka ek badan ka imlang ka salang ka tu ka pin I ba wat ka imlang salang ru ka VPP ka dominate lada ha ka social media ka don ka jing yakni kamu ha imlang salang ko don ka jing yakni ya ka vote hindai yang tu kan laba social media ni I ba ka long shai ba ka BPP ka klan ti kamu ha ka imlang salang ka klan ye ka real world tu de kini ki beri bohong ba ka BPP ka dai tang ka parti ba na social media ti kan yang ki to kata ka ngila banong kita ka jingkerban ka ba kidon te yai up sakin dia enjoy kita ka jingkerban ke joki sakat tu kan kita tin ma de siapa